Kanigade ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Baduk Narendra Modi ulaong baka India menta kan bu thong ban rat dengkhong ya ka jingpang TV tat hadu usnam arajar arpusan. Lej ulat ka Meghalaya uphagu Chauhan banyadon rengkat haka One World TB Summit. Sha weng dukhat Rahul Gandhi nakaying dorbar Lok Sabha. Bat ladap ban shnaya ka jing sandor ban pendunaya ka dhengkali hasor Shillong yathu usembut Menteri Rang Ba Preston Tinsong hakit khat kaying dor bar thau ain ka jilla henin kasngi ki khubor ki bapnya ulat ka jilla Meghalaya uphagu Chauhan ulalet banya don rengkat haka One World TB Summit bala penlong da katnat ka koi ka khya jong ka sarkar pedeng bat ka Stop TB Partnership. Ya kane ka jingyalang lapenlong na kabenta ban rakhe ya ka World Tuberculosis Day ha Rudrakash Convention Center ha Varanasi Uttar Pradesh henen kasngi. Ka jingthmu jong kane ka jingyalang kalong ban pen kan mau biang ya ka thong bakatnat ka koi ka khya kalabu na kabenta ban rat dengkhong ya ka jingpang TB na kari. Habakran hakane ka jingyalang Menteri Rang Ba adu Narendra Modi ulaong baka India menta kan bu thong ban rat dengkhong ya ka jingpang TB tat hadu usnam arajar arpusan. Kabalong sans nem shua balabu thong banrat dengkhong ya kani ka jingpang nasla perthai kata hau arjar lai phau hakani ka jingyalang umodi ula plia pa ba bontli ki program bat ula ai khusnam ru shakitu ki jilla ki union territory bat ki district ki bala trai bha hakaban pendu jat ya ka jingpang TB na Meghalaya ladon southli ki district ki bala yo ya kani ka khusnam kanthop ya ka East Khasi Hills, West Jaintia Hills, West Garo Hills bat West Khasi Hills. Unong yalam jong kaseng Congress Rahul Gandhi ulasha weng na kajinglong dukhat haka Lok Sabha. Katkom kajing pentip kabala penmi da ka Lok Sabha Secretariat henin kasngi u Gandhi ulasha weng no kum udkhat na du kasngi kaba ulasha rai penrem haka ying bishar kata na du ka arpulai tarik uluber. Kani kajing pentip kala thu shu bala shim ya kani ka rai ban weng dukhat hadian ba Rahul Gandhi ulasha rai penrem haka ying bishar u Chief Judicial Magistrate ka Surat Gujarat. Rahul Gandhi ulalong unong mikmat na ka Wayanad Parliamentary Constituency jong ka Kerala. Katkum ka section pra benta balai jong ka an Representation of the People Act kat kandai spasan paway uno UMP lani MLA ubalasya rai penrem ha ka ying bishar bansya set bindi omduna ya ka arsnem unsya weng dekot na du kasngi balapan bena ya ka rai. Kiwe ki nongsan perthai ki balasya weng dekot na ka Lok Sabha ki kentup ya ka Menteri Rang Ba Barim ka Tamil Nadu ka J. Jayalalita, unong yalam ka Rashtriya Janata Dal Ulalu Prasad Yadav, bat ka Menteri Rang Ba Du Barim ka India ka Indira Gandhi. Menteri Rang Ba ka Meghalaya Konrad ke Sangma henin kasngi uleh thu ikit khat ka ingdor bar thau an ka jilla ha ka porbu jingkli balawan ra ya ka Private Members Bill hapo ka ingdor bar Rajya Sabha ka bayadai ba ka Uniform Civil Code 2004. Menteri Rang Ba Konrad ke Sangma oleh thu ya kani habajubab ya ka jingbu jingkeli jong udkhat kalyang persya uba heaving stone kharpran uba kwa bantip hakanu kanong rem baka sarkar jilla ka yang haka bedai baka Uniform Civil Code 2004 ya ka balawan ra hapo ka yingdor bar Rajya Sabha haka khandai tarik uno pra 2004 uleh thu ru haka yingdor bar baka sarkar India kampat shim la a ya ka jing benjor jong ka haka bedai baka ni ka bil nalor kani Menteri Rang Ba ka jilla oleh thu bakani ka bil kadang sa ateng bat menta kadai na pedeng ki shis patri ki bil ki badang sa ban yakren haka ying dorbar Rajya Sabha. Menteri badai pet ya ka thok ka puli ha Meghalaya urakam Sangma oleh thu ya ka ying dorbar thau an ka jilla baka sarkar ka don ya ka jing themu ban penbit penbiang ya ka tulop jong kinohi kai SSA namar baka sarkar pedeng kaladap pelat ya ka bha jong ka syaka sarkar jilla. Habajubab ya ka jingya tainya balawan ra da uba Miral Bonds im ubalong udkhot jong ka United Democratic Party usang ma oleh thu baka sarkar kan hab ban yatre shitom shu ban weng ye ki jing e jong kinohi kai usang ma ula ongru baka long ka bamdai ban kenno baka sarkar kamla ban le ai ye ki jing e jong kinohi kai ula ongru baka sarkar kan bu ya ka jing trai kam ka bakarpang na ka benta katnat ka thok ka puli ha Meghalaya da ka jing yarap jong kinohi kai be ki nong sandur jong ka jilla ha ka ba onla ban pen trai kam no shen kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam sha phi ya ka khubor
Uba Preston Tensong sembut Menteri Rangba Kajela ulaong baladap banchna ya ka blueprint lani kajing sandor ban penkeluit ya kajing thengkali hasor Shillong. Uleh thu shu balapan kre ya kani ka blueprint hadin balayo apriang ya kajing ajing mut na kitnat trekam baper. Nalor kani uleh thu ru ba kani ka blueprint ladap bu ru ya ki kam ki ban pendap na kabenta ban penduna ya ka thengkali ba lapia ya ki syaki kam ki bahap ban le nok menta ki kam ki bala ban le kham hadien bat ki kam ki bala ban le ki puar ki bakham hadien shu uba tensong ula kran shapang kani haba ula jubab ya ka jingkeli bala bu da uba Charles Pingrop MLA na ka seng Trinamool Congress ula ban rap ru ba ka sarkar kala shimi ki lat ki lenti ki ba lakalum lang ya ki jing ajing mot jong baro ban penbet ya ki jing e ki ba mi na ka dhengkali khnang ban pensuk ya kalai kawan hasor Shillong. Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad K Sangma oleh thu ikit khot jo kaying dor bar thau an ka jilla ba lengba ka jing pentri kam ya ka state agriculture policy ka sarkar kalala ban bu hadut lai pautli ki yaw nong rap bala tip kum ki farmers market haka bala penya hi de ki nong rap ban die ki marap jongki Menteri Rangba oleh thu ya kani ka jing penya ya ki yaw ka donru ya ka jing shim commission ka barit Ula benrap halor kani hakapor baka menteri ki kamrap ka kong amperin lingdo kala ai jubab ya unong bu jingkeli. Ule thu badon ka jing penyat ye ki lai poteli ki kali ban ket iki marap jongki nong rap bat kani kalong ka jingerap ka bakrau na ka benta jongki. Menteri Rangba ka jela ule thu shu baka jing pendan kam ya ka 1917 digital platform kala long ka jingerap ka bakrau iki nong rap hakabaki lala ban shem ya unong thiet iki marap jongki. Lingba ka 1917 digital platform ki nongrap ki la ru ban pensngau ya ki jing e jongki. Menteri ki kam yadari Rajnath Singh ulapha ya ka jing ai khublai kerpang jong shaki sipai Assam Rifles bat kayeng kasem jongki hakasngi rakhe ya kasngi seng ya kani ka kanhon sipai. Haka kerwo jong uni menteri ulaong bakini ki nong pahara jong ka thain chate lam mingi ki yang hakmat e ban yada ya kari na ki jingma. Ula benrap baka jing shlur ka jing kit kli ya ka kam bat ka jing syakri baki aish ki pat ba kalong ka ba itanat baka badai ban hiwa jing yaro ka sarkar pedeng kalapen bena henen ka sngi bakan bu da ka komiti ban ai jing mut halor kumnu ban kampan bha ya ka national pension system ka baha hapo ka jing penya jong finance secretary ka national pension system ka deka scheme ka ba penslori ki nong tre office ban penlang ya ka baibam nong temen khna bakin yo baibam hadien bakila shong thai ka menteri Pelatengka kari India kan Nirmala Sitharaman kalai thu bakalayo bun ki jingkerpat ban kampan bhano ya ka national pension system kat ba kadang wanra ya ka finance bill arhajar arpulai ha ka ying dorbar lok sabha ka Sitharaman kala benrap ru bakani ka komiti kan khmi ya ki jing e ki bayadai bat ka baibam nong temen bat kan wanra ikilat ki ban penbet ya ki jing e jing ki nong trei da ka ba fikir ru bakani kan omkta ya ka mang tengka jong kari kala ong ru bakaru company ai kam thamai on thau hakata ka rukom khnang ba an la ban pentri kam da ki sarkar jela bat ka sarkar preng ru kumju ka district water and sanitation mission katnat public health engineering ringkat ka jinge trelang bat ka district sports office southwest Garo Hills district kala penlong ya ka jinge marathon jal jivan mission run arhajar arpulai hamadan student ha ampati la penlong ya kani ka jingya mare kum ka dak ban rakhe ya ka water day ha ka balawan ra ya ka jingte pat ba halor ka jingdon kam ban kan show ya ki ki wa ki umpung ki po liu bat kumno ban pendon kam dateng kai ya ki ya kani ka jingya mare marathon ka ba 10 kilometer la ka we lama da deputy commissioner ka district uba Gideon Kharmau plang menta usnam ka phang pedeng jong ka water day galong ka jing pen stat ya ka jingkala ban penbet ya ka jingker du bat ka le khuit le suba bat katung ila poisa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi nak All India Radio Shillong sashi por kata ka por private nya so ba ka daily station nak benta ka khubor ha ktin hindi ka ban buat pada ka khubor ha ktin pareng ha ka por prash pawa kani ka dai ka All India Radio Shillong